ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ke East West Group of Institution Bangalore kebeladon kemasan postemi A bat ke bapau baha ke kod admission na kebenta ke nursing and paramedical course yang jingtip bakam benya kol hakini ke number harum. Ka sports hak ni ke juk kam dei shu tang ke jing ila kai bernya ni ke jing kilan met hendai ke dei ru kalat kamai na ke benta ki samla don sap ban kentiu shu shu ki samla hak kam sports kam tam hak football ban ai ki samla don sap ya rensan bakin yo ban penpau ya kata ka sap ka phong ka baki don ka pendeng umyong district sports association kala pelong ki league football ba pher na du youth league na ke benta ki hybrid ki league division na benta ki samla shenrang ban hau news nam arja afsa kala sedang saya ke women's league football Hakasngi panha parda ya Women's League Arja Apsau ke Bate CTV kala yo penyakaran bu tournament director ke PDSA usamla yai bats kem marwen ubalai thu bagi dan ki bi pa bat ki noi kai ki pendu men siam ki samla kan thei menya shimenta hak sports ulai thu ru baga jing e ka ba khmat du baka association kai kandu kade hak liang ke jing kersan pisa hak ba hadu menta ka nong bei tingka ya ka association kade ke snong pendeng umyong mairang Ulai thuru baka jing bamdon maran plang hapok district ke Shamjing ya ka association baka nyo ban pediang ya Meghalaya State League namar ke MFA kumbalong menta ka phai khmat shagi district ki baladon ya madan plang Ulai thuru baka jing penmenau ba banti doling do hakapor budang bat ya tanat kamile akai ke jala baka pendeng umyong kanyo ya madan plang hadu menta ompaji i dak satya kumnu ka ni ka kam kalayat Kimi kipa kim dai support ki khun kan thai ki jangki namar ki bunsin ki juang bakas jingi lekai support kam dai nak benta ka jangki bat ki don ki nang hikai bat ki principal ki headmistress ki baju khanglap ki khun samlai na samla kan thai ban bani simenta saki tournament ni ban mi sakmat tang ka football ndai ki wei ruki sports discipline hakani ka tournament hi ki bun ki khna ki bafun nga ki bun ki coach ki manager ki bafun nga ki baang ba ki principal ani ki kimi ki pa kim sha namar ba ki ai di kini ki daw dak ni ka don ka wei ka headmistress baang ba ka jing la kai football kam dai nak bata jong ki kan thai te kata ka penlong ka basungsi bat ka pendu jing kerman ru ki khna kan thai ki ba don ya ka sap ban ni la kai football lada kimi sakmat ki khna kan thai ban ni la kai football kumnu kintip kumnu ngingin tip bagi kena kan thai ki jongi nak ni kadong bakan thain ke jongi ki don ya kasap ye lekai te kajing kerpat bat kajing kentu ye ki kimi ki pa lada long ka bala sngub ha bat ai kajing support ke jong phi ka ti kemon ka ti ka diang ke jong phi nak benta ki khun ki ti ki jong phi bat kum juru nak benta ki nong hikai ki principal ni ki headmistress bakin sngub ha ban support ban ai kajing kersan nak benta ki kena school ki jong phi knang ba kin la ban sim ya kata kalinti kebaki ki dai ban sim ha kajing em ke jong ki nomor hakini kisngi ki bamenta tang kajing pule ka bala ban aya ka kakak mai ka kaji hot ka jingpule ka don kam hendrai ka sport su kaya rengkat kembang iyo i menta ka football le kala nang kiu haka jela ka jongi nak wei ka pot sa wei ka pot bat ka di ka jing sedang jongi ka ni ka women's league hani ka ayom ka menta ka hot ka le ka dang su sedang hendrai ni iyo i bagi team bat ki khna ki bawan si menta ka ni ka tournament ki don si ya ka sap ka level ru ni klam expect bagi la hadu kat ni hot ki dang pun ki ba duna andai haka first edition kat tu ki kena ki sap jong ki kena ni layu i hak ni dang ya khmi lenti su ba kini ki snam ki banwan kindang ya la ban ya perform khamha su yu i ban ka liang jong ki chenrang ka association krala ban kondok ya ki division hadu ka super division hadu ka PDSA ka don em ka jingthmu ba ki kenthai ro kan don no division ya mentahi ngimpala ban bu division ki kenthai kan long bai tang ka wei ka main league bai nak ta jong ki dingi nang pej na kini ki snam ki banwan namar kumba kalong haka ni ka snam ka banta
ngila pelat yaki form bat kidon hadu khatlai teli ki teams ki bawan sim ki form ndre kidon pat south teli ki teams ki ba klam la ban submit hakapor ba biang hakapor bang ni labu takadau ki don nos tang khnai teli ngi sim betang ki team ki ba submit hakapor ke bang ni labu te ban ong ban don ke division tingin pat pala ban raya menta na menta ki kentai nomor ngidang susdang tingin saya pet hakini ki snam ki por ki banangwan ka problem ka bah khmat du te ka le ka financial assistance kumbalong menta hadu kan ka klimat ka menta ka main sponsor di kadai hi ka sinang pedemyang ka jing sungu pat ka burom ya ka dorbar sinang pedemyang hi kum ka asian kamla si ban sul kliang nomor hadu menta kadai be ka main sponsoring body kadai be maka ka pelsap nadu basdang nadu ka second division League menta kadai be nak kliang terus ila bersang ban wat cingerap nasani nasata hindre ngiklam patla yo cingerap taru ngila ngiyo cingerap kenya kansa jaga komen kamtam ha bini lek bani simenta yang ka Mikles League telada don ka Mikles League nakaliang ka mafi ka ai cingerap telada don Mikles League te don cingerap ban run functioning smoothly ya ka asian don kampanye ka finance club ka finance imla ban run sakmat lagi nugi division dan nugi cingela ka Ada keren ni kami kelas League nyo iba na keling jong kami FA ka prefer ha ya ki jaka ki badon ki meran plang ka jing bom don meran plang po ka distrik kata hadu ka dum trai khnai le ka jong distrik kakta sisa ha kakta ya ka distrik kamtam ka deka distrik headquarter tangba hadu menta ngimpat yo katu bala penmi haki news munsha ba penmi ba bantedor berbadang long sports mister ba bantedor hadu menta ngiklempat yo jingtip sapang katuka madan ndu ka progress ndu bayai katuka habai dei baka artificial ban kabanwan hang ne po kamadan hande ka asian kijongi ti lada don ka artificial turf tingi nakaliang ka asian ngidang la ban pen pha su ya ka standard ya ka kom le kai jong ki team bat ki player ru kinang la ban avoid chibun ki injuries lada ngiyo yu artificial turf te habai dei bat ka MSL kumba pipiang lada pe hakini ki senam ki ba ladap KMSL ki pha be ki la ban host be tangi ki tu ki association lani ki tu ki district ki badan ya ku artificial turf tingi hang ne ngimdan yu artificial turf de ban host yu ya KMSL ngam trai na kaliang ka MFA kan ai namar ngimdan yu artificial turf te lada long ka bala ngirpat ni ki ba keyboard badai pe keyboard ki ba halor da long ka bala sumpah ban thai khmat ban pe lang ya ka asian ki jong yiru ban penyo lang yu artificial kam tam ba ka district headquarter hanya ko mairang